nongïalam Jong Umroi Youth Congress Block Committee haka arpenyo terek mentau benai. Kilami shakhmat ban pynshai paidbah halor ke jingmih Jong George LYNGDOH naka Congress bat ban pyniashnoh ialade bat ke TMC dan ke Trinamool Congress. Halor ke jingmih Jong George. Nongïalam Jong ke committee ke bala lam khmat do president uba lumlang lamarai bat vice president uba Skhem board lang sun. Haka jingkendo lang bakinong tho khubor kla batai shai baga jingmih Jong George naka Congress kamdan jingktai e ko Umroi constituency walada kila syai khun swet makanaru hinre ko Congress ha Umroi ko long ka Skhem bar ka baklan bar ka syuki ha Umroi ka de ko Congress nadu ki por menchwa Kami pai kelai history juga parti Congress ini hanya selalu beladap por beladap ni kadon ke jingmih hak wede bat ki nongele ka parti bat ni ba hadin ke jingmih jong we pat nongïalam ke bangun swa parti Congress ka jing tristong iba hadir ngijok dia kunjur bahkan ke por ba ka jingmih nong ba George ngisgo banong ba ketika mon ke jingmih ban ni dari parti Congress tu tengah klan ni tren do pun tren ke jingmih ke parti bat nanai semua go ngina Skhem ke parti ngina pun klan ke parti Congress tu jingmih Shushu nak liang jingni nongïalam kila pen pau shai ba ka jingmih Jong George kala pandan la ka jong kadau ka bashimet ban maki ki shu sngolingo e ka jingmih sendet ka jong u klam ka jingtip jong ka UICC hinre nak liang jong ki kila kitbok kitwiang bon la ban trei bah ha ka liang sen char paidbah walangila duna mo ya UMLA jingmih bangila penjok dan berom lingba ka jingmih kun ka jingmih ka mit ka yong ka syakriat nada chibun ki bangi la no sinyam ban ra i sha ka brom andre ka jingshim ni ka decision let's say kala banlong ka daw shimet lane ka din ka no nyim tip let's say ka don ki numbers ki balatip ki don ki mahila ki balatip nyim tip ye kata andre kay ka ba ni ngis ngog diaw ha ka ni ka janmet ka mata ka long ba nagalyang ka jongi ni ang nut ba nginam pen klan susu nginam do men sem re kumju iru ba in Pynthikna mynta ya jelah ibrok we ba Umroi konsumsi hapo Congress ka Congress ka youth ka Congress hapo Umroi konsumsi kadang klan